Ki Dr. Jong ke Nazareth Hospital ki dang kmi banyak bah ya ki kena puli ka nehu ki bamensau na ka jingja accident ka Stephanie Shadap bat ka dari tengen pok dukai kat ba ka Stephanie kala kendit benriu bat ka jinglong jongka kala kambiang wat hapreng ka jingkta ubut lom bat ka jingmong ha ka jabing ka dari tengen ka dangdon ha ka jingstom jur na ka jingkench ing bon jaka ka bala penlong ban hap ban wanlam ki specialist ki ban Guwahati ki bahayeng ki lapan pau ya ka jing sngongo ya ka sarkar ya ki pulit bat ya ki nong ai jing yarap na ka benta ka jing kershan ka jongki haka wei pat kalyang da ki spangut ki kena puli ki nong hikai bat ki nong terei ki lapan long ya ka jing duai pat ba hanehu ha ka ba u president kan nehuta u professor lakhon kama u lapan rem halor kan ya ka jingja bat dawa ban khang no ya ka private security camp bat banwan ra ya ki kendon ai jing ya da ki baklan long mentan nagaliang jongi ngila pedro kecing pejongi ngi iba ka long stable hi kala ilala iban kereng ilala iban bam mala ngi idon cikerman ba lala ban light nagi cing sneu ko kamjor oh ke sistem dah ban ong kadang ni ikum ju man menelele ki ila ai ka tuga bentin dor te kan i ka baka tang ya ina kata kadau muda kerpat iki lok jor bro tempu jing dawai lam nak kamta jung i le sem muda kene bro kai muda ka sajur jung blai ka bangi melak mundur syuro kandang long ban dan bok perkara dari dengan kan koi kan kia kong sane ba ka agency hoi ka laweng kam yu hanrei kam kut tang ta ka agency ka habba khli ya kane ka kam number phi ka kumno kum ka agency phi thung kum kini ki bre bam tip ka ain ka kanun bam tip ka akor ka buram ba shudi kya nang ta nya kali license room dan buno belai ki khamia check belai khamia screen ma shwa ban thung kam number ki belai ki bre bam yo kam hanrei kum kini ki bre kumno ki yo kam nge company bale se ka agency ru por ba thung kam ka khalam ai ka jingma ha me ki UMLA ka clear yat uba kermen shilla ula ong ba ukloi bantok